Kakenhun na Khasi Hills Autonomous District Council KHADC Balayalam the Executive Member Ubadipet ya ka Council Assets uba penkrau kerjaarin haka arf nyutarik nailar kala penlong ka jingle jurib ya ka Khasi Traditional and Cultural Center ka project bakat sau kelur tingka kabadon hajing king kalong hajan pung umyam ha kaba kala syam bakala kelalong pemban gum ketem nak bentaki kams new kamsmet. Kini ka jingtay ka pakentup ya ki hall, ki kamera, jakabam, ki ying cottage, kadang sa teng klem ta pendap bat kala nang sniu shu na mar ka jing pen slam. Uba penkrau upen tip ba ha kini ka jing le jurib lala ba kini ka jingtay kila kala long penban ka ketem na ka benta ki kam sniu bat ki kam auria bat ka bala penmi ya ka jing skokya halor ka jing kta jong kini ka project ya ki nong syong shnong. Ulaong baya kini ke projek la sedang nadu usniam arajar khat pra Henry Lasange ban penyat syakmat namar ke jing ujor da ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB. Ka jing japlu ding kala penjulor ru ya ke benta jong ke jakabam kat ba kini ki ying kila don ha ke jing long jingman ka ba isang sot ban pej. Uni UEM ulapen pau ru ba ke jing beteng ya kini ke projek ha ke bakum kini ke jing long jingman kan ban kia shibun ya ka platengka jong ka council. Henry Hapok ka executive committee isi ke betamai on persyang ban shim ya ki sinjam kenang ban penti kena babaro ki project ki day ban penmento ya ki nong syong shnong bat kentiu ya ka jing penmi khajna ulaong habakular baka isi ke betamai kan pentrekam ya ki project ha kalenti ka bajanai dah ka bapendu ru ya ka jing don kam beitengka ka banabar. Halor ke Public Interest Litigation PIL ke bayadai berkejingte hajan ke pung umyam uba penkrau ulaong baka isi barim kala pulom ban buddian ya kini kakam. Ka ying kasyari ha ke jing syem bishar kala betha ba ki jing tray ki baladan lupa ki day ban bud renti ya ki kendon ki bayadai ber kamaryang. Henry kini ke projek kadang sakut sa ulaong. Kat kum ke jing ong jong u ke isi ke betamai ke angnut ban penbet ya kini ki jing bat ban penyat syakmat ya kini ke projek. What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Biar kayaknya dapat problem je bareng mana.
Kabar kau ni, ai kau lagi ni para MDC, kita lawan senang lang kerja si kebanta, ban wanjungo kerja way lagi project council, kabar ni tip kum ke Khasi Traditional and Cultural Center hangni po jiking kalong, kabar abangi kum ke isi ke pertama yang layu kerja ujor lagi pajba, nak kerja kodong tan, nang ni nak po nak kerja tan maupun, bakadon kerja project yang council kabar latih kerja senem kabar ada kata haus senem arja kapra. Kabahaga mang tengka kaba kat sau krur hagi jing pelut pensep ki babun ki banta kum ka restoran nang ta gidon gidi ki jakasa abri ki bashi kamera kum kum bashi hoteli nang ta gidon gidi ki conference hall ki restoran bat ki wei di ki banta ki bala pelut haga ni ka project bat aba ngi kum ki dekot ke bathamai jo ki isi ki MDC ki bathamai ki bashimti ya ki isi po council ni layo ki ju jor ki pajba ni ladon ka jing thrang ban wan kmi ya ka project yang council yang depo jing kalong bat mentah kesengi la yo man wan hakane ke jaka ban khmi da lagi jongi khmat bernyilap sisa bagai ke bagi pajba ki pansngo ke bagi pajba ki ujor le se kade sisa kumta bat la I sepe le se rongi pet ke project nganong phi hagamang tangka ka bakhat sau krul le se hare ka jinglong jingman jo ke project ni iba la I sen ai sisa but ya ke project hi lasdang nadu usnem arjar kat pra haka face ka banengkong apalate ke project Berlasdang pada kerja face kabar husnam arzak kendai. Andai dia husnam arzak kendai nomor bakadon kacing ujor nak Meghalaya State Pollution Control Board dan ke MSPCB. Lahaban pensangeno ia kan ke project kajungi bat hadu mentah kasak kongreng gumni. Nyimpat lah ban penong kami kan ke project kabak council kabak the pisa kabak bay tengka daki krur. Bat ke kabang hilap mentah kalong ba ka kam isang sangsot susu kalong ba ki babun ki jingtai ki bala penut bantai ya kani ke project pikir nadu ka restoran kani ke restoran ru pi la bamdu da gading la jot rathai kini ki conference hall ki bala jot rathai pikir ini cottage lani ki jaka sa brio ki kenja guest house se kumba shikamra arkamra ngarong pi ka jingjor ka bala east asia bala se bantai thmai ya kani ke project long ka ke ba kan simbiang le se kan kata biang ya ka plat tengka ya ka plat tengka jong council tina anak kali jongi kum ki MDC ki batmai it khot jong ka isi ki simti ya ki isi po council da ka mensim ka posokia bang le jing tip ya kan ka project jong council hani po jiking kalong ya wan ki lagi jong hikmat ban pet ban bisar bah berkai ka bangilap kalong ba hot mila I ba ka jinglong jaman jong ka project la I sepai re ngidon ka jing thrang ba lese nangni sikmat hapo jong ka jingalam jong ka isi ka jungi hapo ka jingalam jongi kum ka isi ka bathamai in sim ye ki sinjam ki ba khamha lese ban pentikina ba ki project jong council baro nangni sikmat kinong ka jingkar khu dam ta pajba jong ka jalai bar ko we kinong ka jingkar khu lese ban penmi khajana ye council ru khnang ba council ka jongi kala ban yang halagi jong ki jat ko bang ju ong hi kalong ba ka council ka jongi hagi ki suppose nem le se la ki pentri kam hok ye ki scheme ye ki project ki ba pher jong council ngai scheme ba ka council ka jongi kala ban yang halagi jongi ki jat kam dong kam le krong ngai tai ke ba susi kalong ba ki suppose nem tam le se bur ki project ki scheme jong council le se ki la shulong sep ai kai dei nak ta ka dok council hadu mentang kam pat la ban yang halagi jongi ki jat le se ni dah ban shu krong ban up nang do re nang do re ke kata ka ba ngi kam pelet jengmut mentang nang ni smar kalong ba ngi kwa ban pentikna sapi pai ba ni kum ki isi ka batmai nin khmi ba ye ki project jong council bagi project jong council hi ka pisa jong council hi nang ni sakmat kan long nam da ki ki ba pun mentoy ye council patru ban long jing ka khu ha ba de ba ni ka PIL ni ka public interest litigation dai ka bra ujor ka ni ka MSPCB la ni ka Meghalaya State Pollution Control Board dai ka yadai bar kan ni ka an ka ba tengku kini ki yeng ki jakate ki bala lesi ki bala jan ye kini ki rut ani ki river bank mo te kami kata kecing ujor ba kini ki building la ki project council lesi kila atur palat serut jong kini ki wa dei hang ni po dam kamba pietip ba kini ka jinging kalong kadon hang ni hajan dam sai te ka jingmi jong kini ka jing ujor na kini ka MSPCB kalong ba kini ki building ka council jongi kala te kila jan palat hakani ka wa dei nak kata tau
habaka lami kani kajing komplain kani kajing ujor la pensangai kani project yang council pathadu mentaru kadang sakut kumde bat kala sedang ban jor thai war kini building bala de sibun ki building lesi bala de kala jor thai biang imla shu ban ong ba kani ka building lesi kani ka project kanang ya sakmat marba lalangi kwa ban kini sakmat kani project kajing lut ru kandang kham kata shu nomor ba kila abun kila jor thai kani ka building ka ba ni ngila UI kumde kumbang la ha bang ngapet ya kani ka benta ka ba pensa teng yang council ha ka beda kani ka project ini jinging kalong ba habalabi ka tu ka jing ujor na ka Meghalaya State Pollution Control Board na ka MSPCB mo te ngam shim la UI ka ka ba yang council se ki ki snem ki adep ki le par kmi bini ka project rekla sakut khongrai bet kumni ai dei honu snem bala adep hanu snem arhajar ar pusau nambakla barakale joka kut habakala sim hearing kene ka PIL bala ujora kene ka MSPCB kala aya ka judgment la ka raikut banong ba kini ki building bala don lupa shwa banbi ka tuka an banong ba ya kini ki project la ki building ki ba hajan ko ruwa nginom sha shu mantai tenre kani ka project council kolong ba kala awan shwa banbi ka tuka an dei na kata kata kumut ba ka kut kala aya ka raikut ba kani ka project bala don pa kani ka building bala don pa kamla shu man khang re ai kinyat rangkat balki kendon ki ba perking lese ki bangi ni haban sim re ka bang sulap kolong ba ka ba pens ko dia kolong ba lese ki kisnem bila adap ya kani ka project ka ba council ka pendu daki khatsau krur lese hakamang tengka ka ba khatsau krur na klem yu i ba kendon kata kajing budin lani kajing simkia hak ba ka project re ni kum ka isi ka patamai barsen simti ka kam ngai po council ka banengkong ka bangile ka longba ni kmi bini ai ki ba ka lesi kini ki isi bala dap kila le badi kini ki project ki basa teng lesi ki basa kut parga simkia sisang no pi dai na kata kata ka skiru ka bomta ni wan ha ka jaka ta ka mensim ko basukia na barba idon ka jing sukia ba ka pisa joka council lesi ka susep ai kai nomor bigi ki project ki ba council ha ki por kala dap kala the pisa kala bai tengka kala kim terekam dena takadaw ni idon ha ka jaka menta bar kmi bini bat ngidon gaji kermen ban nang ni sakmat lesi in la ban le ya ka bubatam nam taka jing bhayang council Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.